Don kaktin ka ba ongkum ni baki khon jongi kenom sngap ya ka e ka bangi keren ya ka e ka bangi hikai ki henry ya ka e ka bangi le ya ka ta ki bot bon sen ha ka jim jongi ka la bande bangi le da ka jing tip la ne ngi le da ka jing bom tip henry ka ju ka jing nuksan ngi le ya ki khon jongi ki ngai snen la ne ki khon jongi kin om ngai snen la ne ki long ki ba tam sneng ya ka e ka bangi keren ya ka e ka bangi ongi ki bakim de ban le ka daw ka la bande directly lane indirectly ka jingle jongi hi kikmi ki pa menta ka sni ha ka ne ka video jonga kan ip ya ki lightly ki ek ba phim de ban le ha ka ban kumnu ban hikai ki honji but ha ka joko por ngan ip ya ki santali ki ek ba phi de ban le ha ka ba kumnu ba phin snang ya ki honji bakin long ki khon ki badan ka ta ka jingi khle bakin long ki khon ki ba kben but ha ka joko por kin long ki khon ki ba job ka benta ka ban kong ki ong ka jing penting than ya ki khon jongi then parang ki ong a suggestion with fear ka jing snang ka jing tu jongi ya ki khon jongi da ka jing penting ya ki bon sin ka la bande bangi aja ya ki khon ka la bande bangi hikai kot ya ki khon ka la bande bangi pha kam ya ki khon ka la bande bangi le ya ki aka bon sin ngi ju penting ya ki khon jongi don ro ki kimi ki pa ki ba penting ya ki khon jongi what hai ikam bari bharo ki penting ki khon jongi ki ong khon bamja la mem bamja unsawan ushono unsawan police unsa kami me pule kot khon lada mem pule kot ngan pha hostel me kum kita ke jing penting ni penting ye ki khon gi jong bamja la mem bamja unsawan uta dash pule kot lada mem pule kot unsawan udash bat fitip ka e ke jing do nong ka bangin yo da ka bale kum ni ka banang kong ki khon jongi kinom teng shu engi kin do no ye kata ka authority kin sngoba ikimi ki pa jongi kilong kham hapo ban ya kita ki ba ki penting ini ladangi penting ki ki ksugi ong bamjawut unsawan uksud unsawan ushono thiawut unsawan uksud unsawan ushono unsara yapi ladangi ong kumta ki khonji ken sngo ba danton sagibepat ki ba kham halor banya imei banya ipa jungi ilong kham hapo banya ita iba penting ini kin develop no ikata lack of feeling of authority towards you kinom kenshu yapi ba philong kham halor banya ki henry kin ken yapi bel ba philong kham hapo banya kita ki ba phi penting iki but kabar kin nyo kor shu yapi kabalai lara ki khon jungi ki tip bangi shu thok kan sapoi ke por bagi khon jungi kin shania kin nget shu ingi lamar bagi mut ki sngo ba imei ipa jungi ki shu thok bat kan ne ka la ken ban solve ya ke jinge in a short term hagato ka por henry in a long term pat pin sakandu ya ke jinge kala bandai ba enda kila samla enda kila he enda kila rangba pin ongi ki khon wat le rangkat bat utol ni wat om le rangkat bat kato la fis nang ki kat no ro kin om nyau shu kin om ken shu ya ka jing sneng jong pinamar ba phi shu thok ki nando namar ba phi shu penting namar ba phi shu thok ki nando ka por ka ba ki dang ba ki do no ya ka jing shania ya phi jing sneng ka ba ar ka bangim de ban le ki khon jingi ka long ka jing bun ka jing sneng haktem parang ki ong a multi directional parenting bun singilap ba ukpa udon la ka jong ka jing sneng hak jingi de kumnu ba un pen he pen san ki khon ka kemi pat ka don la ka jong ka jing sneng kumnu ba kan pen he kan pen san ki khon la ni umama la ni ki meido ki mei ki don la ka jong ka jing sneng kumnu ba kin pen he pen san ya khon jingi ngan ip ya ka duksa shubom ta don uwe ujung thung uwe unong sumar ya taw jung thung ong ba ngan haban ai ye arsen shisngi uwe pat uperkhat pa uni ujung thung khnang ba un he unusan ngade ban bo yu hangti hasngi khnang ba un yo sngi khnang ba un yo ya kata ka jing shit jong ka sngi ka jing shai jong ka sngi ba un shna bha ya ka jing bam jong ba un he ba unusan uwe pat wan ba wong ba uni ujung thung de u indoor plan kumta ngade ban bo yu hapo yi ngan kali phi ka ve ka jing kali hato uni ujung thung un yap ne un im ka jing jubab ka long ho un yap kaju kajia ye ki khon ke jongi ladangi don la ka jong ka jimut ka jimber khat ladangi don la ka jong ka teknik ka system ka rukom kunu bakin pen he ken pensan ye ki khon jongi kata ka multi directional parenting ngan ongi phi pin pen sni ye ki khon pi ukpa bunsen ulong ubak hamjem in comparative but ime uang ba nga ngam yo ya ki negatif lagi por ki bang nang ngam yo ice cream ngam yo bicycle ngam yo video games bat kumta ter hagi por ki ba ngadang ret bat kumta ngade ban ai ya ki ba khon upan nga
kami pat kadon la kajong ka jis ngau ba I khnang bangan la ban happen san yo khon junga dengan di bandon ya kata ka strict discipline khnang ba ukhon junga unhe unsan ladanga ailut ya ka ek ba upan unsa long ukhon yo mon kumta ngan day ban strict ban concentrate ya ka discipline jung khnang ba unhe khnang ba unroi unsan hakalenti ka badai hakalenti ka basisha ukpa udon la kajong mut ka kemi kadon la kajong and as a result of which ukhon plus ngau tho ba imei ilong kumtu upa ilong kumtu bat lada udon kam unstang kata ka politics naying shwa unstang ya kata ka politics balada ngadon kam ya kene ngadiban pan na upa lada ngadon kam ya kene ngadiban pan na imei bat kumne kan pensniu ya ka jinglong jong ki khon ka jong bat hakaba khado lada ukpa usneng sngap shu yokpa bat lada kemikas neng sngap shu ya ka kemi namar kini kidan laka jong ka jimut laka jong ka jing perkhar kumno baken penhe kumno baken pensan ya ukhon jongki kabanta ka balai ka ba phimde banle bun sen ngelap ya kene baki kemi ki paki ailut ya ka ek baki khon jongki ki kwa kisngau kidan laka jong ka jing perkhat ba nado ka por ka ba ngidang rit ni kwa shipon ki ek ha ka jing im jongi kum ki khana hanre ngim yo Henry menta ya ke ek bang ngimyo ngi deban ailut ya ki khonjingi lara ki khonjingi ki kwa ya ka bicycle ngi deban thet bicycle lara ki khonjingi ki kwa ya ka sapti ngi deban thet sapti ki ngi deban ailut ya ka ek ba ki kwa ya ke ek bang ngimyo ha ka por ka bang ngidang rit ngi deban ailut ya ke ek ba ki khonjingi ki kwa kisngau ba ngi trei kat ne ngi trei stam kat ne nam ta jong ki eken nam ta jong ki khon te balai kin yin khap na balai kin in kunai ki ong kumta kidon kum kata ka jing sngo ha ka jimut ka jing perkhat ki ngan ong phi ba ka ne ru ka long ka babakla ka jing sumar ki khon kam dei ka jing I ya ki khon kam dei ka jing a ya ka ek ba ki kwa bun sen ime ha ba le treru ai pisai khon wi pa ha ba le treru ai pisai khon kidon haying ki ai pisai ki khon ka ne ru ka pensnyu ka penjot ya ki khon ki jong sa poi ka por ba ki khon jongi kin sngo ba ka ek ba ki kimi ki paki ki trestom ki diban ai yanga ya ka ek bang akwa nama ka dei ka kamaram jongki bunsen ka jia komne ya ka ek bang ngi shio ya ka ek bang yo khlem da trestom ngim nang ban khen kor ya ka ta ka ek bang yo hatu fengit nim ngit ya ka ne ka jing hisha ya ka ek bang shio lene ka ek ba lene ya ka ek bang shio da ka basuk ya ka ta ngim nang ban khen kor ya ka kumtangan ong phi haba phi ai ki khon phi ai rangkat barka struggle pu ai bekin struggle ya kanu nu kam ka baki kwa haka jingim joki bat sakawe larangi ai than larangi penbyang than ki khon jongi ya ka ka baki kwa naro ka por ka baki dangret ni ai lut yaki ka ka baki kwa ni pensuk yaki wat hi kam ibaret baru ni pensuk yaki kan sapoi ka por te habaki khon jongi kila he kila rangba wat hadin ba kila yok khonru kim nang shu ban ying halaki jong kijat jong kinamar kila yok suk than nado kapor ka baki dangrit ya ka baki khot haktin parang ka spoon feeding la spoon feed than ya ki khonjungi hado bakim la shu ban bamja dalade kumtangan ong phi but what habakila don khon don khtiru habaki khon jong ki kistom kidang shania na ime ipa ban besa ban thet dawai ban besa ya ka ek baki don kam haka jigim jigi kaningan ong phi kalong ka ek ba pensniu tam ha korkom sumar penhe ya ki khonjingi kan mau ya kini bahabangi ai ya ka ek ki khonjingi ni deban ai da ka struggle ai ki bakin struggle khnang bakila ban yo ya ka ek ba ki don kam da ka bala kumne kin sngaut ho ya ka value jong ta ka ek ba phi ai ki kini kilong kita ki lightly ki ek ba phim de ban le ha ka ba kumnu pa pen he pensan ya ki khonjupi namar ka pensniu ya ka jing im ka jong mentapat ngin poi sha ka benta ka ba ar jong ka ni ka jing he ka junga ngan ai phi ya ki sandali ki ek ba phi de ban le khnang ba ki khon ju phi kin long ki khon ki badan ka ta ka jing ki khle ki badan ka ta ka jing suk ka jing men but kin long ki beru ki ba job ha ka jing ki a responsible a happy and a success children Henry Hashua bangan poi sya ka benta ka baar ngakwa pan introduce biang phi sajisen ha ka jing debat kani ka kot menta ngala pelat pe ba ya kani ka kot ka banga ai kerteng karukom hikaya ki khon jingi ha kani ka juk ka bathamai kani ka kot kan IP ya ka ji hikai ha ka ba kumno ba phin pen he pensan ya ki khon ki jpi ha ka lenti ka bade Pilaban online ia kani kot na po jong ka Amazon lani na po jong ka Flipkart Henry na ka banta jong kitu ki basa hang ni hapo jantia lani hapo juai ngan sabo ia kani kot hangti hadukan
ha CNI hayau chor ngan bo ya ka hangte bat dan kino ki bakwa ban thet ya kan kot hangte ha ba ki di ya ki kot hangte flap ban yo ya kan kot ha ka dor suspa lai photun ka jing thet jong phi ya kan kot kan long ka jingker khu nagam ta jong phi kumno bapin hikaya ki khunj phi ha kan dik bade bat ha ka joko por kan long ka jingker shan nagam ta ki kam ki bangatre ha ka jing em junga man la ka sin nagam ta ban pen kan tiu ya ka jingba ka jingmet jong ke imlang saran jini togen poi se ka benta jong ke nika jing hika jongi mentakas ngi ka benengkong ka ek ba phi dei balle nongkong ha ba phi ai ya kanu ka jingsnang ya ki khon jipi ai rangkat bat ka positive suggestion ada fikan mau meneh ha to ka point man kong hi ong ba ngim de ban ai ya kata ka negative suggestion snang ya ki khon jingi da ka jing penting ya kata penduk ne ka henry to snang ya ki khon jingi rangkat bat ka positive suggestion Pila ang kalinga ka ka ni ka positive suggestion. Hakanu kanu por kelak dengan ai pida kanuksa. Shibon ta fi ai ja ya ikhun jampi. Ya ikhun jampi. La foundation rang kate. Pi ang ki khon bamja. Wanang penting ki wan ang ki khon bamja yo wan polis yo wan usona unsa kami pi unsa le pi kumta wan mong kumta katakan penting ki Henry to ang ki khon bam ya ka ja jampi namar lada film bamja fin satlot. Bat lada fiplot film la ban ya le kai bat ki perlot pi film la ban ya le kai bat nga film la ban kiu ya ni ulum film la ban kiu ya kini ki steps bat kumta pi de ban ai da kata ka positive statement khnang ba ki la ban sngau tho balai ni le ya kane kam bon se ngu hikayam ha ke hikay janga ha bangi le ya kanu no kam to ai ngi to what ya kata ka purpose balai ngale ya kane ka kam kumtaru ha ka por bangi hikaya gi khojingi to ai ki kata ka purpose bale ken kile ni kam kala bande baki bamja hikaya ki bale ki bamja namar bakin klan ga met jangki ba kata ka met jangki kala ban gile persya ya ke jingpang ya ke jingstom ba ka met ka phat jangki kan long ka baklan ban ya mare rengkat barki pelok jangki ha ka por baki khojingi jongi ki pulekot wan ai ki khon pulekot ada mem pulekot ada me fail ngan pha image hostel kumta ngi penting ya ki khon jingi ada mem pulekot ngan sowan umama kinjot ngan sa pha kit ime tu ngan sa di image pho tangka kum kita ke jing penting ya ki khon jingi bat fitip ni em ya ke jing shaba ka rung hapo ka jingmut ka jing perkhat jangki ba ime ipa isu thok kumta ngan ong pi ai da kata ka positive suggestion hakapor ba ki pulekot to ongi ki khon pule ye ka kot jepe namar lada phi pule kot phin pas bha phin salong kumta ai ki da ka nuksa ke bha pai ute ubru pai ute udc pai ute u doktor pai ute u engineer pai ute u aktor kite baro ki long kumte namar baki pule kot bha ai ki da kata ka positive suggestion khnang baki la bandan kata ka jingmut bale nga pule ye ni kot bat da ka bale kumne shishang ong phi ba kata ka jihika jingpi kan long ka ba sai so ban le ka ni kli ka be ka jingkali hashwa ba phin krani ki khon jipi lani hashwa ba phin le yakinu ki action yaki khon jipi kli shwa yale yakani ka we ka jingkali hato ka ni ka ek ba nga mot ban krani ki khon jinga hato ka long positive ne ka long negative statement lada ka long positive statement go ahead kran yaki yaka haki khon phi henry lada ka long negative statement but senge what retreat but perkhat ka ka bang andi mangkran Pila panong kumno kinyi perkhat hakapor bangi dom hakapor bangi kendo ya kata ka jingkendo hagi khon yaki khon jingi kile igno no jumakla kumno kinyi la perkhat ngong phiba ka jimut ka jing perkhat jumru la design ni ka ha kata karkom ba tang ha ishi klimat shi second am pila pan perkhat lagi pau tali ki jing perkhat tang ha ka shi second Haka shi second pila pan kan mau kumno ka dur jong tu kumno ka dur kun tu kumno ka tu snong kalong kumno ka tu bro haka shi second pila kan mau ya kita ki baro haka jigim jampi te balai film la kin ban hatu film la se ban judge lani ban perkhat ban ai ya ka jingrai ba hatu ka ni ka jingran jonga hatu ka ni ka jingle jonga kalong ka basnyu ne kalong ba bha nakam da jogi khon jingi perkhat sani wanam karke shei pin leken haka por ba phi sumar ha ba por ba phi snenge khon jipi wanam karke shei pin let pinan ka por ba jrong ba ban sumar ban sneng ban kan tiwi ki khon jipi shimi ka por jipi jai ashwa ba phin krani ki khon jipi perkhat ini hatu kan ni ka kentien ka ba ngan sakran hatu kan don impact ayu haga jimut ka jim perkhat jongki khon junga lada ka don impact negatively sange sendan henry lada ka don impact positively go ahead kran ka but le ya ka to kam kan mau ya ni bagi khon kinom sngap ya ka ek ba fikran henry ki le ya ka ek ba phile
ki khon jungi kilong ki xerox copy jongi kumbangi le kumtaru kinle bonsen hage jigem jungi ba habangi isi yanor yano inami tho igi khon jungi bangi isi yaute dangi isi akate henry ki khon jungi kitip langba ki action jungi langba ki kiten ka bangi keren ba imei ipa ki isi yaute dangi ki isi yakate but dakabale kumne ki khon rukin isi yautu uba phi isi phi ki khon kinom sngap yaga ei ka ba pikran henry ki sngap kille yaga ei ba phile nakata daw to husiar bha laga to ka content ka ba pikran kalong positive ne kalong negative lada kalong positive go ahead proceed with it lada kalong negative stop immediately retreat perkhat ka ei ka ba ngade bangkran mat kumne ki khon jongi kin long ki khon ki beton kata ka responsibility kin long ki khon ki ba suk ka ba kaban happy but kin long ki khon ki ba success ki khon ki ba jab kabanta ka ba ar ka bangi de ban le haga por ba u Albert Einstein u dan don hali parthai ki don kita ki group jong kita ki nong ring got khobor ki press ki khli ya u ya ka we ki jingle Albert Einstein ka ei kata ka secret ka ba phidan happy ba phin hikai ki khon kumno bangin hikai ki khon jingi khnang ba kin long ki khon ki ba start phitib ong kumno tell them a story yatho khana yaki uta unong ring khobor la prakhat ka por kumno kin kata ka jingi tho khana kan pun start do khon jinga o em ma kwai bakin start shushu ong yitho tell them more story yatho iki shibon ki jingi tho khana pi tang ka jingi tho khana ka bala ban kta ya ka jimut ka jing prakhat jo khana hatu fingen ni em ya ka ne ka jing sha la ki kwa ban ai kanu ka jing hikai ki khon jong pi yatho khana yaki yatho khana ki but at the end jong ka jingi tho khana ai ki ya ka jing snen ka ei kila ka ba ki yo langba jong ka jingi tho khana kakan mau ki jingi tho khana ki por ki bagin dang rit ime ipa ki tho english phang kaman ut but u mersia hadu menta kata ka jingi tho khana kata nesa hapo ka jong ka jimut ka jim prakhat jingi markala rung deeply hapo ka jimut ka jim prakhat jongi bar hadu menta wat nilarang barung inang kan mau ya kata ka jingi tho khana ikhon jingi ru haga juga por lada bhikwa ban ai kanu ka jinx na yaki yatho khana yaki lada bhikwa bakin long ki khana ki start yatho khana ki shphang jong ta inspirational story shphang jong ki bru ka jab shphang ki bru ki ba shlur ki freedom fighter lene ki bru ki ba job ki success businessman ki success ki people in this world ka ei ka ba ki tre ka ei ka jing e ka ba ki kendo khnang ba ki khon jing ro ki laban mur ya kata ka jing hika jing pi bakin long ki bru ki ba job haka jing am jing bat kum ne ngan ong pi i khon jong pi kin long ki khon ki badon kata ka responsibility ki badon kata ki kin long ki bru ki ba suk ki ba kaban bat kin long ki bru ki ba job tell them more story muntapi berkat nai ke niyo yang jing tho khana chibun pha ke jing tho khana ki don hapo jong ne ka channel ke jong la da fi page ek video ki ba men shwa ki ba nga upload men shwa ar live na men shwa ki tang ke jing tho khana man ka por sha ka por nga ai ya ke jing tho khana sa ai hina ka por ngan so update hi ya ka jing tho khana khanang ma phila ban yo ya ka jing tho khana ban hi kai ki hon jipi nang ta ka ban ta ka balai ka ba phi de ban le kum ki mi ki pa phi parenting kim parang ki ong parenting kim ong ika mothering lani fathering ki ong parenting habangi ong fathering tang ukpa habangi ong mothering tang ime henry habangi ong parenting long ime ipa rengkat ki treshtam nagam taban pringken tiu ya ki khon kiti menshwa ki por menhdai ukpa bun sin umju bena ban sumar ban sneng ban kentiu ki khon ubun kam hala ke jong ki kam jong ubun kam ha ke business ubun kam ha ke bela ha ke jeng bela jong ni ha ki office jong umju don por nakam ta ban sumar ban hikai ya ki khon jong henry ka juk menta kala pher ladangin le kumta ki khon jing kin sajat imei ipa kiton rengkat lang kiton ka benta ka bakrau nakam ta ban pen kentiu nakam ta ban te ya ka lawai jong ki khon jiki bun sen ki mi ki pa ha ka por ba ki hikai ki khon ki ha ka jing dom ki sho ki khon ki bar ha ba ki sho ki khon ki imei ki bum ta ngana pi ngung sa imei i hikai kot e khon kat ba ida hikai kot e khon ila dom bar ila kum sho ya itu i khon pa ha ka jing dom uyo i ba imei i sho e khon uru ula mai ki mi u khon nang to la sim ka bu amang tu por namar kam dan kata ka coordination ka jing ya sing tho jing hab dong pa bat ki mi nan ong phi ngim de ban le kam ta ho ken ha tu por imei i dom ni ukpa udom henre enda ki khon jing ki la jingai nangi le hanni la nengi dan tang arangot hang ta ken ni de ban ong ye i lok le ne ya ulok jing man ne ha ka por ba phi ka hi kai kot yo khon ngas no ba phila kham tam kan det phila kum sho ya khon jipi
hoi ngide ban sho yu khon jing henre ngimde ken ban sho kumtu kuma pi sho mane kran da ka jing jai kran da ka coordination da ka judgmental ba pi bishar unre kran da ka ek ban te iwe ya iwe khnang ba ka ta jing he ka jing phi ya ki khon phi kan long ka ba se so kan ma we ni kam de mothering kam de fathering henre ka de ka parenting kading es nok tilang ukpa ban imei ngila ban te ya ka lawe jong ki khon jing to kit to shim ya ka ni ka jing kli fila ban de ukpa fila ban de ka kimi shim ya ka ni ka jing kli kumno ba pen he pen san ni ki khon pi la da fidan ka no ka jing hikai ban hikai ki khon pi ya discuss shwa shilok ka hadinanta sakran ni ka hagi khon pi ba kumni ngi pi ba la da fidan ka ta ka jing itali la da fidan ka we ka jingmut ki khon jong phiru kin snow kin sngap ya ka ta ka jing hi ka ji pat kumni ka jing sumar ka jing sukher ki khon jing ro kan long ka ba jap ka banta ka ba saw ka jing kudup i pi bun sen ha ka por ba ki kimi ki pa ha ka por ba ki dom ki sho ki kum kan het ki khon jing ki hoj ha to por ha ka jing dom don ki kimi ki pa ki long kum no ha ka por ba ki sho ki khon jing kat pa ki nang sho kat ta ki nang snobang bat hateng ki khon jing ki la poi sha ka jing man saw kan ma ye ni ba hoj ngap ong bangim di ban sho ki khon jing namar ka kten ka barim ko ogum ni spare the rod spoil the child la dang bo than yo udeng sha kan dong in penjot ki khon jing kumta ni dehi ban pendan kam yo udeng sempat henre habangi sempat ki khon jing kam syamut ba kat bangi nang sempat katakan nang bang hapor bangi hakapor bangi syok i khonjingi ni yo sngo bagi khonjingi ngilap i khonjingi baki yam gileniar inang a shu kena makin sengap wat lek untuk habangi syok i khonjingi habaki yam ailat i bakin yam balai filap mangkeli la film tip ya ka daw balai filap ban check ya ka wei video ka bapau hang ni hapo ka ai button ne filap ban check ya ka description jong ka ni video balai pd ban ailat i khonji pi bakin yam in beteng biang syaka ni ka benta Hakapor bagi khon jo phiki yam skap jarchwa alat ki bakin yam but hadin nang ta selai bat kutup i ki khon phi namar haba phi kutup i ki khon phi kin snow secure kin snow ba oi ime ipa idon rangkat leban nga daka ba le kum ni kin don kata ka jing snow kin don kata ka jing i naga benta jompi bat kum ne ngan ong phi ba kata ka jing dom jangki ba kata ka jing taka jangki kan ja no shi sendan namar ki snow ba ime ipa idon rangkat ban nga ha ka nukuno kam ka bangat re da ka bale kum ni shisha ngan ong phi pa ki khon jupi kin long ki beru ki betan kata ka jing khle kin long ki beru ki ba keban bat ha ka ba khadru kin long ki khon ki ba job ka banta ka basan ailat lagi khon jupi bakin long ki khna bun sen ngai osngau bagi ki mi pa ki jukli ya ko be ki jingli kumno kin nin pen he ngin pen san ki khon jingi nan ong ki phim don kam ban khoslai kumno ba phin pen he kumno ba phin pen san ki khon jupi ailat lagi bakin long ki khna ublei haba upha eki khon jongphi hakayeng jongphi ba unlong u khon jongphi lani ban long ka khon jongphi ya ni perthedan da ki billion tli kita ki long ying henry ublei ula jet yapi ban long ukpa lani ban long ukhon lani ban long ukpa lani ime jong utu khon jongphi jong ka to khon jongphi ublei usngo ba he is safe in his hand in their hand they nakata daw ublay ula ai hakati jongpi yaki khon jupi ba phin pen he ba phin pen san ki kalong ka jingi khle jongpi ba phin pen he ba phin pen san yaki khon jongpi kumta wanam kerke bakin he bakin san tu alat ki bakin lekai tu alat ki bakin long ki khna wa pen he jubor ki lekai rangkat bagi khon jupi bun sin yong balai ki khon jing kim snap yangi namar mangiru bun sin jum snap ngim ju snap ya ka jingkran jiki khon jing bun sin khon jing ki ong mei pa ale lekai rangkat barnga henry mangipat ki kimi ki pa haga jingbun kam ngim ju don por ban yele kai bat ki khon jing haba ki khon jing ki khot ingi ban yele kai rangkat bat ki ngi ki kimi ki pa ngim don por ban yele kai bat ki te kumnu ngin kimi nanti bagi khon jing ru ken snap ya ka jingkran jongi kan mau ya ni to le ya ka e ka ba phikwa ya ki khon ji phi bakin le la le phikwa e ki khon jing jong phi bakin snap ya ka jing hika ji phi bakin snap ya ka jingkran ji phi ma phi shwa phi di bam pen i ma phi snap ya ka jingkran jong ki la le khon ong mei pa ale le kai rangkat bat nga kamut baki don kami phi lekai berki ha to por mar kumni finyu iba haba pidon kata ka close relationship berki khon jipi hangta ken filaban te ya ka lawe jangi khon jipi pindon hapo ka jimut jim prakhat jangi khon jipi pindon hapo jong ka mensem ka donot jangi khon jipi bar kumni filaban te shisha ya ka jingim bat ka lawe jangi khon ki jongpi lara fisngau bagani ka ji ka jonga man ta ka sika at
ka value hakal jim jumpi wanam glad ban share ka shaki perlok ki jumpi ki ba pisngau ba ki ba don kam ban snap ya kan ki hikai jangan ban tagasni khnang ba makiru ki laban yo ya ka juk ka hikai ka juk ka jingsnen kumno bakin penhe kin pensan ki khon ki jongki ha kalemti ka badai ha kalemti ka basisha khnang baka lawe jongki khon jongki kan long ka lawe ka babha bat ha baka lawe jongki ka long babha ka lawe jongki imlang salang jongki ro sajisen kan long ke imlang salang ka batip riu tip le tip kur tip kha ngin second do pi ha ko pat ki video tad hadu ka por bye bye stay safe